Perlok kene kawai pan kadai kejing kop kwai doka. Kaba on penyai da iba es imle. Kejaka kadai ha produk lek rong masek. Turis spot. Ka bahap haka Ribhoi district. Kalat na jintru linti ban lej senongpo. Ha katai kejing kop kwai doka. Ka bai tiket kalong tang si hajar tengka. Uwei u kwai lane uwei ruang. Ka tarik ben pen kwai katai kejing kop kwai doka kan long haka arpun ritrik bai ba pra arjar pulai. Kapor ban sedang kalong nadu kapor kendai biji menstap batkan kut hadu kapor ar biji no kai sngi pinyo egi price kumne perlok sangap ha gi ba sautanat ha ki biadai ha kat kum ka bai rung lane ka bai tiket kum juru ka price pinyo ka biadai ha boningkong pinyo silak san spa tingka uba ar silak saus spa tingka uba lai silak lai spa tingka uba saus silak ar spa tingka uba san ru pinyo silak cheese spa tingka nang tau bah ndreu pan pinyo lai projar ubah nyo pinyo karsan hajar, ubah pra pinyo 10 hajar, ubah kendai pinyo pra hajar, ubah 10 pinyo san hajar tingkah. Nalor kita ki price pedeng gidang don susu saya kini ki consultation price ki baron kumba 10 teli ha ke jing yo ke ba ar hajar tingkah uwei rawan. On syaban bu jaka ha kete aka ar pusan terik na pra ar hajar pulai rikat ustika ban bu jaka. Kandon ru kalau kidro ha kete ke sngi perlok sumbaha ban kin mau ba penyelek haka te ji kop khai dok haka ba on salong haka ar pun tel trik na pra arajar ar pula nalor ki dok ha ki barim ki ba bun bhala the thmai ki dok ha hadu sau kuntal bada de ban the hadu nadu ka khat phatrik na ba pra arajar pulai haka por min step haka te ki ji kop khai dok ha on sim jing thau ya barok ki jai dok ha like no naka sabarkam sya ban sa jing bam kat bum padai ka por ban khwai Nama kita nak kaling jong binong penyai ru kila kerpat ia ki perlok rawan barok balada piwan ban khwai ha kate ke pung sobha ban yele khoj ban ye bread ia ki jiklia ia ki plastik ia ki jingsong jingbam ha ki jaka bala perkre kum ki desben kita gade ki jing kerpat dak buram nak kaling jong kisem ban khamsai susu perlok rawan sobha ban phone ki ne ki kontak number kata kalong new not prasan new way new phone ye ki ne ki kontak number kana mo new jing shai gu pura haba pilai kwai hagate kasi ar pun rutrik na pra arja kumleshmo